Tahagani ko por ngan ay biyang ini ke jing hikai ka ba naga kitab Sam bat ka ba day ka Sam ka jong David bat agani ke jing hikai nga kwa bangan ay ka tengi gani ke jing kran jong ameda ke sngi usiem jong ka buram kata gani ke jing hikai ka bangan don ban kran gani ke por usiem jong ka buram bat ya gani ke Sam nga puli shapi laning ini puli gani ke sngi gadai naga Sam ga ba arfu Sam na rud khat ga beningkong kadan shifoto ligi khat dengan puli gani ke Sam pada dia ngetangin saya persangkat bala ia kaban kranika kadai ke wei lagi Sam ki ba kham kirpang ga Bible namar hagani ke Sam ka tho ikitien ki ba kham kirpang tikat ke jing la ka ba ubleu ai ngan pensyai fi katugat ni but hai ni ipor ibalai 4 minute ngan persangi kaban ai gani ke Sam ka ba arfu sabrok wai tang ini puli shwai gani ke Sam ka khandau ka long ka jong trai but ka jingdap jong ka perthei but ki bashong ka nabaula senge ka halor ki duriao ula penskeme ka halor ki jingshlei uei ubanyo kiu showlum jong trai but uei ubanyo yang ga jaka kentang jong utau ba khoi ki ti u ba khoi ki donot u bam shimla kinti la ka mensiem shiki jing thala but u bam shimla smai shukar utau ni diang ki jingir khuno trai ka hak u blai ki jing pen em chao kani ko pateng benriu jong kita gi bawat yo u kita gi bawat ki khmat jong me au blai u Jacob to kintiu ya la ki kli kopi ki kردap but to pen kintiu le pi ki jing khang bom jukot ti usiem ka buram unrung shpa wa ay ni usiem ka buram utrai bakhlan ba badan bor utrai badan bor ka tma to kintiu ya la ki kli kopi ki kردap but to pen kintiu ki pi ki jing khang bom jukot ti usiem ka buram unrung shpa wa ay ni usiem ka buram utrai ki pa utaken usiem ka buram sila fi da pipuli gani ke Sam ka kle shibon hang ni shapang ka jingmut jongka tenrai ngini puli ka wei din ka wei habaga Bible ka kran hang ni kani gani ke Sam ka ba kani ke Sam ka jong David kani ga clear ba bari ke Sam jong David wali klat haba pipuli ia kani ke Sam ban tip yo nong tha namala da tip yo nong tha ba tip ka jing im jong u pi skot ho kum no ye ka ban shai aba pi puli ye gi jing tho ki jong u David ni tep yo David u de brio ba kum no ni skot ho yo David ki jing em ju na do besdang do bakot bat nda haba na tep kum tai gi ni Sam ngala ban skot ho aba nga puli bagadan gi jing mot ka ba leo pa jong ka baning kong u David urwa shipang nu sim jong ka buram da ka ba u sedang da ketien ka ba ang ka khandau ka long ka jong trai ba ka jingdap jong ka perthei ba ki bashong ka kani ka ketien fi kadai ka ketien ka ba nganget ngan aimen semi fi man sngi haba ang ka khandau ka long ka jong trai ba ka jingdap jong ka perthei ba ki bashong ka ketien ka ba ukran kadai ngasai snotnat de ni ketien ba kaweng ia ke jingrit men siam nangi kaweng ia ke jing sngau ke jing sheptieng kaweng ia ke jing long jing im ka ba kim jingi ladapi bude bai ni fi teng teng ni kren ni ke ni khandau ni kren ni kam kanti ka ni ma ni thiet jaka ni kni jaka haka jing shishala da piper khat bahai gani ketien ba ong ka khandau ka long ka jong trai bal ka jing dap jong ka perthei bet ki bashong ka ba mut ba haka jing shisha ka khandau bar away ka long ka jong trai but bar away gani ka perthei ka dei ka jong blai de blai bet haw ya ka ulong trai u blai
Bat ngakwa bang naong ifya bang ngakren ni ni khandau ko lang ko jong try. Lesingan wan ra ika ha ni rukam. Lada pitip bag khandau ko lang ko jong try. Bag jing dap jongka. The village shano ru shaka no jaka ang no bidan. Pide pintip bag de jong try. Na da tiang ye jing em jong fi the village shano tip bag ni de jong try. Ka Bible ko wat ki besong apa jong karu ki de jong try. Nakatagadaw dat pidan ka taga jingyo baga pertay bro ka way ka kandao kalong ka jong try pinum rit men sema ka jing em chopi pinla baniyang agalanti ka baday bat pin scam ba piyat ba play lapi tip baga ni ka kandao ka pertay bro ka way ka de ka jong try the village ni sinoro na rit men sem na mar pidey ka jong try ka chega ba village udon try ka Bible kong ula sengi ka lor ka duriao bala pins kemi ka lor ka jing shlay ka taka de ka jing long ka jong blay bahadu minta mdan bala ay banaong ay ka jing penlong ka jong blay singanom na kren boni kita mdan bala ban batay nama ki brio baro ki scientist ki persyangi ka ban proof yo blay ba umdan Remdan malapat ban yit lut iya gejing pelong gejong play do mentagi sengi. Namar ba u David ang niudan gejing start uang ula seng ia ke pertei halor ke kendau. Halor ke duriau. Ba ula pens kemika halor ke jing silai. Bat ngasngongo yu play kata lesingan da buan ban pensai fi kata ringitip ia kata gejing shisha. Na gejing puli gejingi. Bagani ke pertei seng nong remika lor jung jing shlay blaze de ni ga perthai baru peniang ika kumta bandala dep uang ini kitian uai ubani kiu sholom jong try uai ubani yang aga jaka kentang jong kani ka keren chapang ka jingdei ka jongi baru play Mano banyo kiyo shaga jaka kentang ga jong try. Ka Bible ka dakran shay utaw ba khoy kikti. U ba khoy ga donot u bam shim lakin tiyo ila ga mensim. Shaga jing thala baru bam shim smay shukar. Uta unyo diang ga jingar khuno try. Ya ka hok no blay ka jing panim jaw. Kani ngamla ban len. Ot wala da ngampin ksan ya ga jingle lani ga hok ka jong prin rip him la ban len. Bau blay u iet ya ka hok, u blay u iet ya ka jing shisha, u blay u iet ya ka jing khot. But ya ki brio ki badan ka jing em ka bakhot. Ki ba ka donut jong ki ka bet baru blay. Ki bam shim la tre ya ka mensim jong ki ban poi shi ka jing thala. Ki bam tre ru ya ka ban smay shukar. U blay u bo ka jing ka khupim la len ni ka ta. Kada ka jing shisha bau blay. Ubo ka jingir khu udah kuah ban ker khu yo bahok ya kata pem la ban len uble kuah ki brio begini yang bet begini at bet ya kalenti ki jongki namare ka jing bet uble usngotunat uble de bahok uble de bakhot beshisha bo bet badu kuah ki brio ru begini nong ki bakhot ki bet ki beshisha hat kalong be ingi ban nong bet lut ban janai lut ndrei walit kelet Ubriu bayo diang hi ya ke jingker kuno try. Baru bayo diang ya ke jing penim ke jong play. Kani ke keren chapang ke hok ke jong play. Ubriu ubayo hi ya ke jingker ku ke jong play. Udah hi ubriu bayo bet baru play. But na pipuli ke dekat ke bas ke ba Henrio. Kani ke dai ke bangala jukrenteng. Singan keren kendiat ini namar kedai ke badan kam bavin sengot ho piin pipuli ne khat ban rio wong kum ne kani ke pateng ban rio jong kita ki bawat yo kamut u debit aba ukraine ke ne ke sam ukraine ke por ke jong jingsin shar jo ba ke jat ban rio Israel ha ke por ke jong debit kadan kapor haka pateng gejong
bagi beriau ki kon Israel ki wat yo play. Bat ndapi puli gani ke ketien ke baong kani ke pateng benriu jong kita ki bawat yo play. Sabamo baong ne ki bawat ya ke kamat jame a uplay jong cakap. Ndapi puli ya ke Bible haki jaka ki beper. Kamat agi bentar jong ni ketien ke jong play. Nda haba uplay upenan kam yala dia daga ni ke keteng. Lani haba ki beriu jong play ki penan kam ya ke keteng ke jong play daga keteng ke jong cakap. Hang ni u ai keteng u David u ang a uplay jong cakap. Nda pipet bahaya gani piyo iba uplay jong cakap. Kekeren bet syapang kabawat yo play. Balai pitim. Namar haka Bible ke Testament ke berim. Layo yo Jacob. Kumu beriau ubawat play. Ubalapan kelai lagi jong ke jingim. Dah kabawat yo play dekat danon paro. Ubadan ke rukom im ke bamlang. Ubayat jing ke jingim. Henry wat yo play dekat danon. But uya kendo yo play. Uya lempat rupa lu play aga jing tuai. Balu nu beriu de ubawat sya yo play. But haba ka Bible ke penan kam ia ke pateng benrio. Kabawat yo play. Kapenkin mau yo Jacob. Bau Jacob udah beriu bawat yo play. Ngakuak bangan ong fi gini gepor. Ai ke yeng jong fi. Ai ke bepet syafi. Kini yo mensim. Dah ke jingwat jong fi yo play. Balada kikin wat yo play kin mau yo fi. Bapidei ki besyaniat au play. Ki beduai. Ki besyakri yo play. Defile kum ta fenyo i. Kandan ke ik ega bakrao. Kabo play le aga jing em chafi. Ndala dep kane ka kadkhat ka ba Henryo. Ini pet kendiat ini ke par. Fi nda fi puli ini kadkhat ka ba nyau. Uang kum ne. Tu kentiu ialah ki kli ku pi ki kerdap. Tu pen kentiu ialah de pi ki jingkang bam jukut. De usim ke buram unrung syapa. Uai usim ke buram. Utrai ubaklan baru badan bar. Utrai ubaklan baru badan bar. Utrai badan bar agak tema. Tu kentiu ialah ki kli ku pi ki kerdap. Tu pen kentiu ki pi ki jingkang bam jukut. Tius im ke buram unrung syapa. Uai unus im ke buram. Utrai ki pai. Utaken usim ke buram ken. Kani kedai ka dekat ke bakambon bahak ki apa jongka. Kani ke baong tu kentiu ia lagi kli kopi ki kerdap batu pun kentiu la dia pi ki jingkang bam jukut. Tius im ke buram unrung sepak ngan pensyai fikat bangala. Ini ke kham keren ke rukom ke jong kepor ke jong David. Wanra ke rukom ke jong. Ha kepor ke ba uthau ye ke temple. Ye ke tabernacle. Lebih pet bah ye ke tabernacle kedan ki kerdap. Kedan hadu kumbalai teliki entrance lani ki kerdap. Kabana pelau kedan kawai ke kerdap kabanengkong. Kabah ke jaka ke bakentang kedan kawai ke kerdap kabaar. Bat ke jaka ke bakentang tam kedan sekawai de ke entrance ke jakarung. Bat nabi pet bahaya gani la ringdur ye gani ke rukom jong ketak rukom ke temple.
Ripet ba ke por bau David uanra ia ke senduk jutang. Lada pen kre ba ia ke senduk jutang. Baru uanra shige yeng siem ke jau shnai ke tu ke tabernacle. But nda haba wan pen kre ekad da ke bau ruai de ke jingiro de ke jing mane ke bishukai. But kita bura madu kata-kata ini. U David ang ni Ukraine ni gani rukom ningkong. Ukraine ru ladangan keren bahai fi gani ke pori gani kadai kabau Ukraine ru ia ke presence ke jong play, ia ke jing donor kat ke jong play. Lesi ladangan wanra ia gani kendiat agani ke por ke jong imenta. Hak jing sisangi la deban kamrwa ia gani. Kabakang tu kentiu ia laki kli kopi ki kerdau. Patupun kentiu ia dia pi ki jingkang bom jukut. Siem ke buramun rong sepa. Kani ia ke jing sisafi ke keren ru ia ke praise and worship. Ke keren sepang ke jing iro bat ke jing mani ke besisayo play. Ba ke jing iro bat ke jing mani ke bahaba ki briu ki bayalam ke jing ruai. Ia ke jing mani ke besisa. Ke jing tema ke jing put ki jing ruai ki ba ma ki ba dadai sisa ki jing ruai ki bagi briu ki desngot ho. Kadai ke jing iro ke ba penkre bau sim jang ke buram. Kekeren yo blai jang ke beneng. Ban penkre da ke jing iro ba da ke jing mani. Ban pen prai ke jing khang ba ki de ban playback banum dan manu bakang. Bandan ke reception dan kita ke rukom priang buram. Da ke rukom jang ke jing iro ba ke jing mani yo sim jang ke buram. Bahaba wan ke jing iro ba ke jing mani. Baganum dan syu kenu ke jing wit. Ki jing khang ki kerdap. But baro kin play baus iem jangka buram unyo rong sepa. Fi hadu minta ngayo iba ki jingiro bat ki jing mani. Ki kelalong tang ki jing ruai ki bangi shi ruai. Tang namar bakala deban ruai compare langi tem compare langi ya ruai ke rukom jong ke jingiro jing mani ke bapau minta. Rai haka jing yo I jong ha ngayo I ba ka bakhambu ni ke dei tang ka rukom le niam. Kam shim da dei ke jing sngot khu ye gane ban ong try. Ngin da penlong ye ki kerdap. Ngin da penlong ye ki jing khang. Ba kim dei ban wit. Mala nga syukran no da galenti ke bagan jamin sim. Kanum wit ke tu ke jing sngo buram brio. Kanum wit ke do. Kalau muat ki program ki jingle niam jingi. Ngidai kaban plelut iki kerda bara. Plelut iki tu ki jing singa brio bara. Iki tu ki jingle ran bara. Ban rai ban ro yo ni blay bakraw. Ban welcome yo blay daga ni reception gaba. Kabalong ka kata ka royal reception mo. Kaba un sawan room. Ublay haga jingi seng haga jingi ro haga jingi mani fi ila dangi nang haga taga rukom banlay daga taga jingmat habangi rung shiga jingi ro haga jingi mani daga taga rukom fi ni iga jingi ro haga jingi mani kandai ka bakraw hadu kata namar nda habau trai janga buram urung sipa uay une us iem janga buram au David utrai ubaklan bat ubadan bor utrai ubadan bor haga tama Kuran ni kani wang kentiu ki kli kopi ki kerdap bat pengentiu ki pigi jingkang bam juga. Tius iem ke buram unrung sepa. Wei unius iem ke buram utrai ki pahat. Utakan us iem ke buram. So tenat igani. Kani ke keren ia ke jingiro ke jingmane. Ke keren ningkong aga dur ke jong ke tai ke tabernacle ke jong David. Ke baar ke keren aga rukom jong ke jingiro ke jingmane. Kabalai.
Sigani gadai ga banga dang shudep ikai hagi Bible study. Bafin sesngau lengo lada fin puli ga Bible ya ke kitab Nehemia ba hak ke kenro Jerusalem. Hak ke kenro Jerusalem kidan ki kerdap. Hang ni kitab Nehemia ke thwa adu ko mashputli ai. But kawai na ki kerdap. Sigani gadai ga ba nga kwa banganda puli fi na ke kitab Nehemia kal nang balai na ke khat ka ba arf hokndai ka ongkum ne na dien jonki usadak ukhonu imner ulashna mar pusha yala ga yeng ba na dien jong ulashna ushimaya ukhonu shikhania unong ap ka khrdap mingi unong ap jongkani ka khrdap mingi ke Eastern Gate kani ke Eastern Gate kadai ke gate ke khrdap kaba kham kerpang ga Bible balai namal ke kerpang kadau kadai ba kadana ga prophecy jong ke ketien ke jong balai bayani ke khrdap hadu mentag sngi mshim laple khat eka ke Eastern Gate lani ke Golden Gate dan ki bakhat ke Mercy Gate ro yakane bat kani ke khrdap kadai ga pamayan namar hadu menta la silika kumasan spa snamei nadu ke snam kaba saupo edi la siligane bat ngakwa banganong ifi gane ga por pa Pilipin sngot ho e ga jingmot jongane ga de ga khra pala gane kade ga waina ki jingi kai ki bangadang shida bikai bat kata kade ba hakasnam khatsan spa saupo edi waini ki siam ga to ga por ula siligane ga khra bat kalasa kang khrdap ben la kumbasan spas namenta but kani ke khrdap kadai kabadana ga prophecy ke jong blay kabala kren hapo jong ke kitab Ezekiel kol nang go besaw tangini pulina do khat beningkong ona kumta ula yalampat yang ana galenti ke khrdap ka bashabar jong ke jaga kentang ga bapai shapang mingi sengap ha ke khrdap mingi gane tila khang yeka sengap mo kani ga prophecy ga bau Ezekiel uyoi wangum ne bat utrai ula ong hanga ya kani ke khrdap on khang engas ngot nat pai kata baru try ula ong hanga ya kani ke khrdap on khang anom please setia ya kalam ni nunu briu unom le rung shapo adaka namaru try ublay jongki Israel ula rung shapo dak ula rung shapo daka namagata on khang ika kadan kajing snot ho bagani ke Eastern Gate kadai ga badana po ga prophecy ga jong blay baru blay upo igne bala seal menta mshim la play ka ba kan sepoi ke por bau jisu un sawan ban hiar na wana ga jingwan ka ba arsian ga jong un sawan ban hiar sngap hangan da puli fi na ga Bible un sawan ban hiar shagani ga perthai daladi pek ke khat kalanang ga khat saw ga khat ga saw jong ke kitab Zekaria hagate ke sngi ki jat jong u ki niang alor ulum ki alip oba persha ke Jerusalem shapang mingi baru ulum alip unkat na pedeng jong u shapang mingi ba shapang semngi tigandan ke them ga bakrau ti shiliang ulum kan kendria shapang shitay ba shapang shiti ba pina puli lut ye gani kandan ke them bat nang tade kandan ke jing pet yap jong ibriu nang ke jing knyu jumai bat un sahiar utrai un wat na gani ke perthai
berkat kum kejing keren jeng kibriu jeng play kadai ba undawan unus iem jeng keburam ubalang try jeng Jesus Christ ya gane langit daki jiu adu mentaki up unu Messiah kim simtip ba uji sude Messiah ki up ki Muslim ru ki up hi but ki nget igane ki Eastern Gate undawan ma un play igane ki kadap Nagata daw David abu Quran ni sam ga ba arfu sao. Nga saong fi ba gadai ga ba kham kirpang. Namar u David udon ka jingyo ilpa. Ba ong yegini gi kiten. Kintiyo yala ki kli ko pi gi khada pat ko puntiyo yala de ki jing khang bam chukot. Us iem ga buram rong shapa. Fitip unawalu jisu un playing ni gi get. Un be yo tau mrat klau yo tau brio jung pop. Un nawal un penkut iga tu ke jing jar ba. But un walam ia ke jing sin shar jung ke jing sok ke beshe jar snam. On khom yo satan. But on bread yo shaga tu ke liulang ke beklem try. But nganut ban ong habau David Ukraine ke sam. Kadan ke jing shai ke bekraba. Ngan ong biang si sen. Ukuran ni kani ga dur jong ga jinglong ga bamanchua ga por jong ga temple ga tabernacle kumno bagi pen kre bagi wan ra senduk jutang. But kekeren ru ia ga bakin jaman sim ba mangi mentang idan ban walam ia ga presence ga job play ha ga jingi seng jingi. Deka bangi plelot iki kredop para. Ujisu ndo yap aga ding fnan da bo dukut men sim. Lakat iga jingka jangga temple ardiang kabomal a plewang manamdan bakhang syo but baka buram jong blay kan long bet ang tua po but baki lingdo kin laban rung klem dan suga jingwet mangi mentangi dan haga jaka ga bau jisu long rang ba lingdo but ula plelot itu kirdap jangga jing penwet jing peniaklat but tang si sen rung ula rung lang bai ki peneng mula plelot tingi bangi laban le jau blay de snam ga chao. But ngakwangan ong ifi kakrani ka praise and worship ka bashisha. Malarangi rung iya ka ban mani utruay. Daga rukom jong kani ka jing sngoto. Ban plelot iya ka ba wit baro aga jing shekri blay. Manumpat iya ka jing lang niyam lang rukom. Pinyo i lada pila plelot. Usiem jong ka buram. Unwan rung sipo. But ndawan unwan ra iya ka jing kirku. Unwan ke presence ke jong blay ke baklan gandan. But ngayo i gane fi ngayo i gane aga jing yo i jonga. But teng ngi klem da snot ho ba ye kini ki aka. Ngilet jing seng shirwai ko way ar. Dan ki berwai kham slam lut amag shirwai. Shitem to. Klem da snot ho ban pen klem lut ye gano lo ke kredap li ke jing wet ke jing kang. Klem da snot ho ban Pediang buram yo trials im yo buram. Baba wanda ga bor ba ga jindar kat ga jangong. Unle lot iki baro. But nama kita daw ni sam ga ba arfu sang ka banga hikay matak sngi. Kadai ga badan po joka. Ka ba ga jing sngot ho jonga. Kadai ga ba sngot nat ba pintip yagi ni jing shisha. But wat ladang khlemla ban wanra bahai ka garukom ka bashai ringanget kalayarap ipi ba pinsngot ho katugat ni yagani ka sam ka bar busaw tutong ini let no ngini aingo you playing in tuai dagani ka sam ngan tuai kutrai hagani ka pora playing at tuai baka kindaw barok alang ka jame ba gibashong po jonka Mela seng nong rim ku pa play kendo alor jong ka jing shlai.
Try play melong play ba khoj ba shisha ba bet ba janai. Me kwa ikita gi ba shekri me. Makin im ga jing im ga ba bet kumta. But try me kwa ra play bangin wat me kumbo chakab wat. Daga jing e try me daga singing twai. Bangin play lo iki kredap jang ga jing wet bara. Bangin ailat iga buram jame bagan hiarap deng jing. Ngerenget ken try me yo ilaga jang ga buram nang ni ga jing kai. Ngai lo chimi ga jing o ba ga jing ro. Kerteng ga jang chis twai. Amen, amen. To blame kur kuipi. God bless you,